Khublei ïa phi baroh sa shisien pat, step ba suk kmen. Te shuwa ba ngan pule ïa ka kitab jong Isaïah nongïathuhlypa ka lynnong ba 31. Pyrshah ka Egypt. Te ka don ruh bad ka lynnong kaba 10, ka dkhot ba 19 haduh 31 na ka kitab jong u Sirak. Halor ki jingshah ban beiñ bad ki jingshah leh beiñ jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad na ka por sha ka por, kane ka long ka dak jong ka jingleh jong U Blei Trai Kynrad, kaba haduh ba ka jaitbynriew jong ngi ngim ïa sngewthuh shuh, ngim ïa tylli shuh, ngim don shuh ka jingïaieit iwei ïa iwei, ngim don shuh kata ka jingïasngew shipara iwei ïa iwei pat. Te dei na kata ka daw ba nga hap ban mih, ban pyllait ki video shibun ba nga hap ban pule ïa ka Baibl, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan dup ïa tylli, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïeng rasong sa shisien pat ha ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong U Blei. Te balei nga kren, nga pule ïa ka Baibl, balei ba nga khmih lynti ba U Blei Trai Kynrad un sa ktah ïa ka jaitbynriew jong ngi, un sa ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, bad un ai jingsneng ruh ïa kito ki briew kiba long mutlop bad kiba khwan myntoi tang shimet ïa lade. Te kaei kaba U Blei Trai Kynrad uba ngi hap ban shaniah, dei tang ma u hi U Trai jong ka jingim jong ngi, uba la thaw ïa ngi, uba la ai kane ka longrynïeng jong ngi. Te ngim lah ban shaniah ha ki briew. Namar ngi dap ki briew, ki dap tang da ka jingthok suda. Te lada ngim shaniah para briew ruh, kumno pat ngin ïa treikam treijam. Te jar uno uno uba shaniah, uno uno nongïalam uba shaniah ha U Blei Trai Kynrad naduh ka mynsiem bad ka dohnud jong u, U Blei un sa ai ka bor, ka iktiar ha u ba un sa lah ban ïalam ïa ka jaitbynriew sa shisien pat. Ngi khmih lynti ïa kata kaba U Blei Trai Kynrad hi un ai ïa ngi ka bor, un ïada ïa ngi, bad un pyllait ïa ngi na kita ki heh paid kiba leh bor, kiba thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Mynta ka la sdang ba kaei kaba ka jingthoh ka ai mynsiem ïa ngi, bad kaei kaba na ka kitab jong u Sirak bad na ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa un pynsngew lane un ïathuh ha ngi mynta. Te ngan pule noh na ka kitab jong u Sirak, ka lynnong kaba 10, ka dkhot ba 19 haduh 31. Ka burom kaba shisha. Kaei ka jait kaba bit ban ïoh burom? Ka jaitbynriew. Kaei ka jait kaba dei ban ïoh burom? Kito kiba tieng burom ïa U Trai. Kaei ka jait ka bym dawa ban ïoh burom? Ka jaitbynriew. Te hangne ngan ong ïa phi, kaei ka jait kaba bit ban ïoh burom, la thoh hangne mo, ka jaitbynriew. Te na ka bynta ka jaitbynriew, ka mut ngi hap ban pynïatylli, ngi hap ban ïa sngewthuh jingmut da ka jingïaieit iwei ïa iwei, bad dei tang ka jaitbynriew hi kaba bit ban ïoh burom. Ym dei u riew shimet, ym dei mano mano. Na ka bynta ka jaitbynriew, to ngin long barabor kiba ïaieit iwei ïa iwei da kaba burom markylliang, ka mut khnang ba ngin lah ban wanrah ïa ka bor bad ka burom jong ka jaitbynriew. Kaei ka jait ba dei ban ïoh burom? Bad kito kiba tieng burom ïa U Trai. Te kito kiba tieng burom ïa U Trai U Blei, ka mut kiba naduh ka mynsiem kiba phai sha U Blei, kiba shaniah ha U Blei, ka mut kito ki dei ban ïoh burom mo. Kaei ka jait ka bym dawa ban ïoh burom? Ka jaitbynriew. Te na ka bynta ka jaitbynriew ngim dei ban dawa burom, bad ngim dei hi ruh ban ïoh burom. Te hangne ka mut ngi sngewthuh na ka bynta ka jaitbynriew ngi kloi ban sacrifice, ngi kloi ban ïap na ka bynta ka jaitbynriew. Ka mut kata ka dei ka dor ba shisha, ka bor ba shisha kaba U Blei hi u la hikai ïa ngi na ka bynta ka jaitbynriew, da ïap ruh dep. Ka mut ngi dei ban long ki briew kiba shlur, dei ban long ki briew kiba kloi ban phai la ka jong ka jingim na ka bynta ka jaitbynriew. Te kam don kaei kaei kaba kum ha ngi ïa kaba ngi leh ngi kam na ka rmiang shyntur jong ngi, te ka long kaba thiang bad kaba bang. Hynrei katba ka mynsiem ka khlem leh kumta. Te kiei kiei baroh haba ngi ïaleh, ka mut ngi dei ban ïaleh naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud jong ngi, khnang ba U Blei Trai Kynrad un dup sngap, un dup sngew ïa ka jingkyrpad bad ka jingduwai jong ngi, bad ïa ka jingleh ka jingkam jong ngi kiban naduh ka mynsiem. Te hangne, kaei ka jait ka bym dawa ban ïoh burom? Kito kiba pynkheiñ ïa ki hukum. Kaei ka jait ka bym dawa ban ïoh burom? Kito kiba pynkheiñ ïa ki hukum. Te kito kiba pynkheiñ ïa ki hukum kim dei ban dawa ban ïoh burom mo, kiba la leh pyrshah ïa ka aiñ. Hapdeng shipara uba long nongïalam u dawa ban ïoh burom, bad kito kiba tieng burom ïa U Trai ki dawa ban ïoh burom ha khmat jong u. Ka burom jong ki riewbha kiba heh kyrdan bad kiba duk ka dei ka jingtieng burom ïa U Trai. Ka mut ym don ba heh ba haiñ, ym don ba rit ba ria, ym don ba duk ha khmat jong U Blei. Te ka mut baroh ka dei ka jingtieng burom ïa U Trai ba ki sa ïoh burom. Te haba ki tieng burom ïa U Trai U Blei, ka mut la rit ne khraw, la heh, la riewspah ne duk, ka mut ki ïoh burom na la U Trai U Blei, ym dei na u briew. Te kane ka dei ka jinghikai ba shisha kaba ngi ngim tip ba balei ba U Trai U Blei jong ngi u kyrkhu ïa kito kiba tieng burom ïa u bad kiba leh ïa ka mon ka jong u naduh ka mynsiem. Te dei na kata ka daw ba ngi ïoh burom na lyndet, ym dei ba ngi ïoh burom na ki briew. Kumba ka long hangne, ngi kwah burom ha pyrthei, ka mut bunsien ngi ïathuh hi, ïathuh khana da lade ïa lade ba ngi leh ïa kata, ba ngi leh ïa kata. Kam dei kumta, kumba ngi ngi pyrkhat. Bad ka ktien ka ong, bad ka Baibl ka ong ba kiei kiei kiba phi phi leh na ka bynta ka jingbha, ka burom ka long na U Trai U Blei, bad ka jingkyrkhu ka long na lyndet. Dei na kata ka daw ba ngi hap ban shemphang, ngi hap ban sngewthuh, ngi hap long kita ki briew kiba khraw pyrkhat. Ym dei ba ngi ngin leh ïa kiei kiei ngi ka rymphang jong kane ka pyrthei, ka mut kiba ngi la thait ban peit ruh. Dap tang da kaei kaei kaba ym lah shuh ba ngin shu peit tang ki khmat. Ngi hap ïa ban kren bad ïa ka rukom long, ka rukom man ha kane ka jylla jong ngi. Kam long kaba dei ban ibeiñ ïa u riewduk uba proh jabieng, lymne ka long kaba shongnia ban ai burom ïa u riewsniew. Hangne ka batai ba ym dei ba ngin ibeiñ ïa u briew ba duk uba proh jabieng, lymne ka long kaba shongnia pat ban ai burom ïa u riewsniew. Ïa u briew ba sniew da lei lei ruh ngim lah ban ai burom. U riew don burom, u nongbishar, u nud bad u nongsynshar kin ïoh la ka burom. U riew don burom, ka mut u nongbishar bad u nongsynshar kin ïoh la ka burom. Kin ïoh la ka burom lada ki leh ïa ka mon jong U Trai U Blei jong ngi. Naduh ki nongbishar bad ki nongsynshar. Hynrei kaei kaba la jia bad kaei kaba ngi la ïohi hangne, to ngin ïa pyrkhat hi shimet shimet. Hynrei ym don uwei ruh uba na ki uba kham khraw ban ïa u briew uba tieng burom ïa U Trai. Ki riew laitluid kim trei, ki riew laitluid kin treikam hapoh u shakri uba stad. Ki riew laitluid kin treikam hapoh u shakri uba stad. Ka mut ki briew kiba laitluid kin treikam hapoh jong u shakri jong U Blei. Hapoh jong u shakri uba stad, ka mut u shakri jong U Blei uba stad. Bad kin trei da ka jinglaitluid. Ki riew laitluid, ka mut long ba ki trei laitluid, ki trei ha ka mon ba laitluid jong ki, ka mut da kaba ki trei hok, trei shida. Bad ki riew sngewthuh un ym khñium. Bad u riew sngewthuh un ym khñium ei ei. Ka mut u briew ba sngewthuh haba u trei ïa kano kano ka kam um dei ban khñium. Hynrei hangne lada phi ai kam ruh, bunsien ki khñium kylla wat ïa ki kynrad la jong. Kane ka long kaba eh. Te lada baroh baroh ngi ïa long syiem, baroh baroh ngi ïa long kynrad, baroh baroh ngi ïa long nongïalam, te shano pat de ki shipai, shano pat de ki shakri, shano pat kita ki ban ai ka jingshakri ïa kiba bun pat. Te dei hangne kein ba ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban puson ïa ka jingleh ka jingkam ka jong ngi. Ym dei ba ym tap matlah ïa kiei kiei kiba ngi ïohi. Baroh ki paidbah ki ïohi. Te ngi hap ban kren ïa kane namar ba bun sien ha ka imlang sahlang jong ngi, ngi dap tang da ka jingshah pynsngewthuh bakla, jingshah ïalam bakla suda. Wat ju pynpaw, wat ju pynpaw kup ïa la ka jingstad haba phi treikam, ne wat ju pynkhraw ïa lade haba phi kyrduh. Ban ïa uba shang kylleng ban kup khlem bam, ban ïa uba shang kylleng ban kup khlem bam. Ko khun, to leh antad haba phi ïaroh ïa lade, bad to wad burom ïa lade tang katba phi shong hok. Mano ban pynksan ïa u briew uba pynrem ïa lade hi, ne mano ban burom ïa u briew uba pynjah burom ïa la ka jingim? Ïa u baduk la ai burom namar ba u don ka jingnang jingtip. Lada ai burom haba duk, katno lei lei lada riewbha. Bad lada u briew u jah burom haba don spah, katno lei lei lada u duk. Te mynta ngi hap ban pyrkhat hi da lade ïa lade ïa kaei kaba nga pule haba ka kitab jong u Sirak ka batai. Te ha ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 31. Pyrshah ka Egypt, kordit ïa kito kiba hiar sha Egypt ban wad jingïarap. Namar ba ki shaniah ha ki kulai, bad ki sngewshngaiñ haba bun ki kali, bad haba khlaiñ ki pynton kulai. Te ka long kaei kaei kaba ïa ngi ki briew ba ngin shaniah, kane ka thew ïa kaba ngi shaniah ha ki bor jong ki briew. Ka bor jingkhlaiñ jong ki briew, ka bor jingbun paid, ka bor jingbun shipai thma, ka bor jingbun ki kulai thma, ka bor jingbun jong kiei kiei baroh. Hynrei ïa u bakhuid ka Israel pat de kim peit satia. Ka mut hynrei ïa U Blei kim peit satia, ne kim wad buit na U Trai, bad kim ju wad buit na U Blei. Phewse u long uba stad, bad un sa pynsaja, bad um ju kylla ïa ka ktien ba u la kren. Un sa ïeng pyrshah ïa ka ïing ki riewdakait, bad pyrshah kito kiba ai bor ïa ki riewbymman. Ki Egypt ki long ki briew, kim long Blei. Ki kulai jong ki kiba da ka doh kim long ki mynsiem. Ynda U Trai u sei ïa la ka kti, u nongïarap un sa jynthut, uta uba ïoh jingïarap un sa ur. Hangta kin sa ïap ei baroh lin. U Yahweh pyrshah ki Assyria. U Trai u la ong kumne ha nga: Kumba u sing ne u sing samla u byrngem haba ïoh mrad, bad lada wan wat shikhrui ki nongsharai langbrot, um tieng ïa ka jinghala jong ki, bad um khaw eit ïa ka jingkyrkhat jong ki. Kumta ruh U Trai ki paid un sa wan hiar ban ïaleh ha ka liar u lum Seion. Kumba swait ki sim nalor nalor, kumta U Trai un sa ïada ïa ka Jerusalem. Un ïada ïa ka, un pyllait ïa ka, un kah ïa ka bad un pynim ïa ka. To wan phai biang ko khun Israel sha uta uba phi la shet kylla. Ha kata ka sngi uwei pa uwei na ngi un sa bret noh ïa ki blei thaw kiba da ka ksiar bad ka rupa, kiba phi la thaw da ki kti bymman jong phi. Te u Assyria un sa kyllon, ym da ka waitlam briew, ka waitlam ka bym dei ka jong u briew kan pom pynïap ïa u. Un sa phet ïap na kata ka waitlam, ba ïa ki rang samla jong u yn sa pyntrei khalasi. Un sa ïehnoh bak, un sa ïehnoh dak ïa la u mawsiang namar ba sngewtriem. Wat ki riew rangbah pynton, wat ki rangbah pynton jong u kin sa her ïap, rai maw rai dieng na la ka lama. U ong U Trai, uba don ka ding ha Seion, uba don ka pajwa ha Jerusalem. Kane ka ktien U Blei. Te dei na kata ka daw kaba ka jingthoh na ka kitab jong u Sirak bad na ka kitab jong u Isaïah kaba phi la ïohsngew mynta. Halor ka jingjia, halor ka jingim kaba jia ïa ngi man la ka sngi ha kane, khamtam ha kane ka jylla jong ngi. Te kaei kaba ngi ngi shaniah ha ki briew, bad ka don jingmut aïu kaba ngi ngin shaniah ha u briew ba dei ban ïap? Namar baroh na ngi uwei pa uwei u briew ngi don la ka jong ka jong ka bor sngewthuh, hynrei khlem U Blei ngim lah ban leh ei ei. Bad haduh mynta ngi khlem shym la wad buit na U Trai U Blei jong ngi, bad ngi khlem phai sha u shuwa ba ngin ïaleh ïa kano kano ka kam ka jam kaba ïadei bad ka jaitbynriew. Te kaei kaba ngi ngi leh ka long beit ba thik kumba lehkai khynnah rit, long thik kumba lehkai ki khyllung. Te ngi ngi long ki khyllung ha khmat jong U Trai U Blei jong ngi. Te balei ngim shaniah ïa ha U Trai U Blei jong ngi? Namar ba ka jingkyrkhu ka long na lyndet, bad ngi hi ngim sngewthuh ba U Blei Trai Kynrad um pat ju pynrem lano lano ruh ïa kino kino ki jaitbynriew kiba shaniah ha u. Bad ka jingshaniah jong ngi ka long tang na ka rmiang shyntur, ym naduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Te dei na kata ka daw ba u pynkulmar khlieh ïa ka jaitbynriew jong ngi, ba ha kawei ka sngi ynda ngi la mih kita ki nongïalam kiba khraw, kiba shaniah ha U Blei, bad ngi ngeit skhem ba ka jaitbynriew kan sa ïatylli sa shisien pat. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.